India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka Jingshit kenang yai Bteng hapalat kilai sngi bansawan haki Bynta Shapang Shatei Sepngi ka Bynta bamar Bteng bat ka Bynta bashpang mi ngi Jong kari layatho katnat badai khmi halor ka Jinglong Jong ka sun beneng hinin ka sngi. Kathan ka bashapang Shatei Sepngi ka bakim thup ya kanong ba Delhi kelasha sakhi bakalangat apedeng ka Jingjur palat Jong ka Jingshit hai kini kindiat sngi baka Jingshit akanong ba Delhi kumba kalong hinin ka sngi kalalong 10 degree Celsius hakala sngi uble kalong 10.5 degree Celsius kaja katrekam Jong katnat badai khmi klayatho lupa bakan sedan ka Jingbe Jong kal air ha kani ka sngi. Kabanda bat ka Fategar ki bahaga Uttar Pradesh ki lapau ki lalong ki jaka basak tajur bahan apedeng ki weipat ki jaka hapo kari barhaba ka Jingshit ka lalong palat 10 degree Celsius barhaga bayade bat kani lalong baka Jinghap Jong uslap kadang ye Bteng haki Bynta bashapang Shtemi ngi Jong kari barhaki sam Himalaya West Bengal bat Sikkim barhaki ni kisngi ka bansawan alayatho shushu katnat badai khmi ka Jinghap Jong uslap haki Bynta bashapang Shtei Sepngi kelasdang hakani ka balong ka Bynta Jong ka Tamil Nadu Puducherry bat ka Raikal haka Bynta bashapang Shtei Sepngi bat Mar Padeng Jong ka Bay of Bengal la benrap shushu katnat badai khmi.